ki khubor ka Batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusaw Kinoyalam jang Nyotrep Youth Council Ribhoi District dalam khmadu Vice President RC thank you baru General Secretary Tony Shilla kelit banyak kendu markhman ya ke Registrar jangka Mahatma Gandhi University ka Dr. Sarika Dizit ban panjing pensyai hari makaseng kaliyo pediang ya ki ujua persya iki rukom terekam hapok kan jaka puli bekinthop naduk kisngi syuti lagi degi syuti bela penmena hapok ke jela ni degi syuti bela penmena daga sarkar pedeng hak bela keno bagi bor penya jangan ke Shlam puli kam ju syuti ya ki samla puli Nologata kesengla panjing pensyairu halo ke jingno bagarang ke jing penya phe jai benriu hapedeng ki kena ki puli hak ni university hak bana kalyang jang registrar kala kentat mardor ya ke jing syak keno ka kum ke ujua bela yo pediang naga Nyotrep Youth Council From them, we just come here to know that it is part of fact this issue. So now we understand from our side, from your side, you explain that now we understand that this is not fact. According to this, listen class. According to this issue which are mentioned here. Anybody is saying What I said is that we have to get the paper from them and everything from them. Most of the complaint we got from the public, not only here, we got not by the paper also. We can get through the phone call, we can get through the meeting with them like that. So just take the so you should details of those students who is complaining, who is facing these kind of problems. So we will talk to that person. Now how can we generalize the things? So we just came and we just wanted that this paper call. That you know. Kum ka HYC napok ka Ribhoi District te hadin bangilayo sibon ki jing ujor ma naki kidon naki no kai naki student kidon ro naki non teaching staff kato kane ki bangilayo jing ujor halor kato kane ki jing tko ki ba kilayo thu hangi te kumta mata kasngi ngi beng ba ka dorkas ka bangila pan kre ngila ha sho vice chancellor jong kane ka Shlam pule hendrei namar ba ngimyo mani kelo yu dan sadeli bangilayo ban ya keren bagi Madam Sarika jongka iba page ka registrar te hadin bagi layo bania keren bat i ngila penpau ya sibun tuli kimat kamat ka paningkong ngila yo ya ka kata ka jing ujor ka bakila itu angi ba hakin ne kisngi ka ladap lese hakin ne kisngi ki banai ladap ba kim chu kham ai ya ki shuti la da ka district holiday la ne la da ka state holiday te andre hadin bagi layo keren ya kana kamat ka paningkong bat ini registrar te ilapan pau hangi ba kamdan kum kata te handai wala kata ro nginom la ban shanya ngi ya kane ho ngi la ngi hadin bala dan ngi keren gupta handai nakleng jongi ngin saya budin ya to kane ba kilapan pau menta kasing kadai ka jing sisa la ne kadai ka ba kila shuthok ahmad jongi kumki nong ilam jong ka HYC kapoin ba ar kalong kajing ailat ya kini ki teaching but kini ki non teaching staff hapo kane ka Shlam pule te ngingi kwa ba kampen pun lari bagi kita ki teaching bagi non teaching staff bagi ki nakaliam tu kan ke university kan hampir bah ya kini kepada ki lokal nanti ki berujungi kepada napo kan ke tong kathan se napo kari kasih jaita hi borok kawai ya kan dia rumila tawa hoi hakabide bagan kamaru nakaliam ke jungki kila ya kilapan pau hi ba ki kilek kumta ka e ka ba nadu basdang kilapan pun hi kita ki bade ki berugi jongi te wala kataru nginang pan ya kalis ki badai jong ki teaching bagi non teaching ba ngin pe ang to ba hadukat no ba kini ki nakalem jangan ka Shlam ki ailat kini ki khasi jangi la dai ha ka teaching la ne ha non teaching staff ba ya kane ka matru wala da kilapan pau kum to hendri indang yai budin hinang ne skmat te kadon ru ka jing ujor ka bangila yo sngo naki student kam tam na po kane ka Shlam pule ha ka ba kadon ka jing pen ya pher ya kane ka jinglong riulum Bombay riulum ha kane ka jaka pule te kumta halor kane ka bentar ho ya kane ka mat umsyam lawan naka shuki jong vice chancellor la na ini madam kane ka dei ka jinglong jingman ka balong para maki hapo para student hapo kane te halor kane ka bentaru angin apan sngo hai ba ide ban shim khia mardor ya kane ka bentar kanang ba kom kini ki ekonomi hapadeng ki para nong pule la ni kita ki student ki ba pule ha kane ka Shlam compare la ki dei ki iru la ka dei ki bana
bar jela kenapa ke jela compare kita hande ba ngim kwa bakin mi kum kita ki berkhoi te halol kini ki mat lightly ngilayo ban pha ban ngilayo ban kren ho ai kum kila yo I haswa pen ya kren ngim tip ka ke bala pelong ye ni madam ba kala don ngi pen ini akan dia ban ni hang tu ha ba ngilayo kren ha ka ba ila kren da kum ne tai bala stang ban kelang hande hadin ban ngilayo ngilaya saj ba hadin ban ngilayo kren ngila pen syai ka jing temu ka jungi ka bangi wan hang ne ba ka jing sneu ka jungi ba ka ne ngimla ban tip atau kini ki jing ujor jungi ki ki ba sisa lane ha ka no kadur te kum ta bangin tip ki jing sisa ni kwa ban ni ki do ban menta ka singi lai ki do ba na keliang jungi di madam ila pen pau ba kum kini ki barok bangela kedau kamdan kum setia ka kum kata tang bawat la kataru ni kenda ka basai banak yang juga saya nginam susngap lane nginam susngap ya kan kamat bat ladang yo ye jingu jorang de skon ngimbar se le se ban ya iru se kibor ba kam halor namar ba yo le se ki khana kin yeting lane kini ki non teaching staff lane ki teaching staff jangan de college le se jangan de university ki kiting makin kimnut na pa mat jungi te handai ngi kentu ngi soban kentu ya kini ki bade ki beru jongi na po kan ka jala Meghalaya bakin wan mi sakmat bakin tempau hangi kum paseng bangin dup nang ban le ye la mi kum kini bana margim kwa bakum kini ki kin je hapo put sam jong kari kasi jaitia la ne hapo ka dongri boy ka jongi te nakala jongi tangkum ta he te ngin si pai ke bansa jarang ne sakmat la da kini la se kini ki mat ki isu ke bangira mata la kintang yai peteng kimber se ban hap yai sikibor ba kham halor